Kanegade ka Akashvani Shillong ka khubor ban pulere Alvarin Kharwan lang. Ki mat ki bakongsan jong ka khubor menta ka step. Ka jingethap vote ha ka benta ka basan jong ka election Lok Sabha ka lasdang na do kapor hanyo baje menta ka step. Lasdang ban pentre kam ya ka Citizenship Amendment Act 2000 khat khandai ha Tripura. Penpoi ka naga ad ya ka internet ka bastet ban ya ka bajulong ha Bangalore bat Pune shakinong kendong ha khaput ka India bat Myanmar ban kentiau ya ka puli puthi. Bat la pendap ka Meghalaya Football Association ya ka screening na ka benta ka Meghalaya State Youth League. Ki khubor ki babnya. Ka jingathap vote na ka benta ka basan jong ka election sya ka Lok Sabha ka lasdang na do kapor hanyaw baje menta ka step. Ha kani ka benta ka jingathap vote kan long ha ki sapu khandai tali ki Lok Sabha constituency ki badan hakumba Henry tali ki jala bat artali ki Union Territory. Ka jingakhon ha kani ka benta basan kan long na ka benta ki Khasi tali ki seat ha Uttar Pradesh, Khatlai tali ki seat ha Maharashtra, hanyaw tali ki seat ha West Bengal, Marsan tali ki seat ha Odisha bat Bihar, Lai tali ki seat ha Jharkhand, bat Markawai ka seat ha Jammu Kashmir bat Ladakh. Kani ka jingathap vote kan kot hado Henry baje shibet janmiet. Ki kertong ki bakham pau khmat ki banya khon hakani ka benta ka basan ki kenthop ya Rajnath Singh u Piyush Goyal ka Smriti Irani na ka seng BJP u Rahul Gandhi na ka seng Congress na lor ki wei di. Ha ka wei pat kalyang ka jingalap election na ka benta ki artali ki benta badang sa jong ka election Lok Sabha kadang ya chaprang shat menta. Kat ba ka jingathap vote na ka benta ka banriu kan long ha ka arpusan tarik menta ubanai jemang ka jingathap vote na ka benta ka bahnyaw pat ka bakhaddo jong ka election Lok Sabha kan long ha ka shitarik ubanai jeliu ubanwan. Da ka jingthmu ban sedang pentri kamno ya ka Citizenship Amendment Act 2000 khat khandai ka sarkar Tripura kalas dang ban thongi ki officer ban pet ya ka state level committee pat ka district level committee. Ha ka khubor sarkar bala penmit u R Riang IAS director jong katnat ka bapet iki kam ki bedai bat ka khana samari ha Tripura ula kentu ya baro ki district magistrate ban ai mar uwei ni ka wei ka kerteng officer na ka Tripura Civil Service ban long u ni ka nong sha khots ngobha sha ka district level committee karkum ka khubor kani ka kam kadai shibenta jong ka jinx dang ban pet no ya ki application jong ki tu ki bala apply ban long nong shong nong bapura ka India katkum ka CAA ka students wing jong ka Hinyaw Trap Integrated Territorial Organization hitu kalakarpat lingba ka jingtho sha umantri rangba ka jala u Conrad ke sangma ban pelat ki samla ki bakwa puli hapo ka jala na ka examine CUET bat ru ban pha da ka jingtho sha ki school bat college ha ka jala ban penshai ba ki samla puli kim ran kam ban pen iye ki marks CUET haba ki room class haki ka hito kala ongru ba ka long ka badan kam ban penshai ba daitang kitu ki samla puli ki bakwa lek puli shabar ka jala ki badan kam ban ya tho ban tho ya ka CUET kani ka seng kala penshong nong rim ya ka jingkerpa jongka halor ka jingkul mar ka bala mi dang shen ha ka por ba tho ya ka examine CUET ha ka bala sakhi ba ka jala Meghalaya kampat long ka bala khre ban penong ya kani ka examine kala ban rap ru ba kalong ka bamdai ban pentre kam ya kanu ka company ai kam lada ompat shimla pen biang ya ki jing pen khre na ka benta jongka kala ban jor ba ka jingduna ki jakale examine bat ki kor ki bor ki badan kam kala pen kulmar jingmut ya ki samla pule bat pensarwakai ya ka pisaru ha Manipur ki riu ki ang atyar bam shimla ithu ki la ther kuli ya laingut ki nong tribala jong ka company ba pentre ya ki jingtei bat uwei ne ki te ki nong bala ula khlat no na kani ki jingjia katkum ka jingethu ki pulet kani ka jingjia kala ja ha ka mit sni sa jan balala kata ha ka khat pratarik ujemang ha ka than naurem thong ka bahap hapo ka thanat ha Lamphel ha district Imphal West la thu ba ki te ki runar ki la sei ki te ki nong tribala shabar ba ki la siat ya ki uwei na kita ginong bala ula klat hang tahi kat ba arngut ki wei pat kidang sha sumar ha hospital baro laingut kini kinong bala kidai nakajalla Jharkhand ha ka wei pat ka jingja sa uwei pat ubrio ubatrai kum u fashion designer ula sha siat nakakajat ha ki riu runar ha ka ne ka jo hi ka district jongka Imphal West kani ka dei ka Akashvani Shillong ka bawalam sha phi ya ka khubor
Haka jingja ka ba omju kham sngo yo sngo kwaj ka naga at kalawan ra ya ka 5G internet lengba ka Geo network haki shnong ki badan sha kendong ba kendong san haki thain khap put kari India bat Myanmar la ong ba ka jing stat ka internet kala tamban ya ka bajulong hasar Bangalore bat Pune da ka ba penyo ya ka internet ka ba stat ki khana school haki ni ki nong kendong kin la ban jam shakhmat haki jing pule bat yo lat ban ngam je ki thammai ka puli puthi na kaleng ka perthai ka naga at kala la banle ekani ka kam lengba ka project bala tip kum ka learning enhancement and accessibility project leap kabala baiting ka da ka niti ayog kani ka project kan trekam na ka banta license bat lengba jongka ka naga at kala wan ra ya ka 5G internet kala ai jing hikai ki no hikai ban pendan kam ya ki bor ban yarap hikai school bat kala bu ru iki kamera class bala pendat ki kor ka jok menta lale ya kani daga jing tmu ban weng ya ki jing e ba ki school hakini ki nong kendong ka Nagaland ki ya kandu namar ka jing duna no hikai haki ki sipai ringkau kari India kila penlong ya ka jing le khmi kam haki jaka pahara ba pher ki badon halanter ki khaput ka jala ha Arunachal Pradesh kani ka jing le khmi kam kala long na ka benta ki riu sampang haki kam yadari las dang ya ka na do ka khar atarik menta ubnai jemang bad kala kot no hanin kasngi ka jing thmu jongka ka long ban penslur ya ka jing ya trailang hapdeng ki riu pai ba bat ki sipai hakaban wanra ya ki jing start ki kor ki bamenta ban penya renti ki kam yadari hakane ka jing le jongki kini ki riu sampang ki layo lat ban sngap bad yo i markmat ki jing e ba ki sipai pahara ki ya kandu hakaban penya ki kam ki jam jongki haki jaka khaput lakhmi lenti bakani kajing le khmi kam kan yarap ikini ki riu sampang ban wat ikilat bathamai kat kum kajing start ka juk menta ban penbe ikijing e baki sipai ki yakandu kini ki riu sampang kila don nyongut kan thop ikitu ki ba na ki karkhana snai ki kor bat tiaria dari ki startup bat ki nongwat bnya kila lekhmi iki jaka pahara bakham kerpang ki badan halanter jong line of control ubahap haka district Anjau jongka Arunachal Pradesh ka jingshir kerang kadang ay beteng haki benta ba syatay lam sepngi kari India hakaba ka nagafgar hanong ba Delhi kalahap ban mat ya ka jingshir ka bahadu 0.0 degree Celsius kabalong ka jingshir ka ba khluit du hakari India hanin kasngi bu na kithan hapo nong ba Delhi kilahap ban mat ya ka jingshir kerang ka bahap deng 0% bat 0.0 degree Celsius hakaba ka jingshir kalatam da 1 hadu 100 degree Celsius ban ya ka bajulong katkum ka IMD ka balong katnat bishar ya kalong kaman ka sonybneng bun na kithan ha Delhi kila khamjur ka jingshit banya kisor ha ka jilla ba marjan jongka ka Rajasthan ha ka ba ka rishyap Thar desert ka don ha ka ba ka jingshit ka jupoi borobor sha ka sanpau degree Celsius ka Meghalaya Football Association kaladap ban penlong ya ka screening ne ka jing bishar ya karta ya le kai ki khana haki zone ka ban penlong ya ki jing le kai ya ka group stage jong ka lumpung Meghalaya State Youth League kani ka lumpung ya le kai football ka dai ka ba ka MFA kala ang nuat laslam ba on pia ya ki jing le kai haki artali ki benta ka banengkong na ka benta ki khana shinrang bahapo khat south nam karta ba ka ba ar na ka benta ki khana shinrang bahapo khat nrius nam karta kani kalumpung ban penlong daka MFA habaro kawai kajala kan numlong satya hapadeng ki football club hendrai kan long hapadeng ki district association ki bete bat ka MFA ha kani kalumpung ka baningkong ki don hadu ar photali ki kan huan ki bane shimbenta ban kani ya kan nam la du ka jing thmu bakar pang jong kani kalumpung kalong ban pendan kam ya ka kumkaran san na ka benta ban jiet ki khna ele kai ki batbet ki ban mi khmat pat ya ka Meghalaya ha ki jing ele kai persha ki wei ki para jalla hakari kani kalampung kan pliru ya kalat kalanti na kabenda ki khana ele kai ban jampat sha umau jam ban yo rung ha ka senior team bat ru sheki club ba pher bat ban wanra ya ka rukom jiet nong ele kai football ka ba pakab ha Meghalaya ya kani ka jingbishar ya karta jong ki khana lapan long da ka MFA harilum garo ha ka khat sau tarik menta ubnai bat kumju ru ha ki lightly ki zone ha ka sngi sat jain balala ka MFA ka doni ka jingkermen bahkan salak ban bu e ka tarik ele kai ha ubnai jilio bahkan petru baya ki jingele kai on pendong bet ha ki sngi satjan khnang bahkan nom kata ya ka puli puthi bat ya ka school jongki khna ele kai bat ka tung la poi shaka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka Akashvani Shillong sashi por ka ta ka por prabaji ngine so bak Delhi station na ka benta ka khubor tin hindi ka ban buat pada ka khubor tin pareng ha ka por prakat san minute kani ka dai ka Akashvani Shillong